Number lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baru ko hemen ko para. Wan yaro jing isne ba jing ha. Ga jing yi glam jing stang glam jing kut. Jong utrai umam jukut. Ngan yai wai yai kenut ya utrai. Benakam bauna leklem wai. Nasudaya Maria umudur. Ngiu sen kapete yagiklun. Wan baru ko hemen ko para. Wan yaro jing isne ba jing ha. Ga jing yi klem jing stang klem jing kut. Jong utrai umbam jukut. Hak ketengok pa badukon badaman sem bakot. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ bad gajing e jong blay lembat gajing selok jong men sem bakot kena rengkat bad pi baro. Hakasam kaba menta kasngi kabangin sarwai kakhot kawer ngai pi bangin yaro ya kerteng gajung try man kaklemat jong kajing em kajing e namaru try udai unong panim namaru try udai bopendap bopenbiang ya kajing em kajing e ya baro kabangidan kam ya baro kabangile de mu bopej bakmi den matakadau ni de ban yaro yu try haman kaklemat den hakane kaklemat to kan ko hanmen ko parangin keli la de hato shisha ngidan em kata kajing kloy ban yaro yu try hato shisha ngilan em ban yu i bo try upaniat yengi utrai upay yukme yengi utrai upandap upanbiang yengi bonsen ko hanmen ko para ngi klet ngi ngim yu i yakine ki bo try ule kampala ha kajing em kajingi den matakadau ha kane kasngi ngin panmap no try nagbanta kine ki jingduna kajingi nagbanta ki to ki por ki ba ngingim yu i yakabor jong try kadan rengkat ban ngi to kany ha kane klemat ngin panmap no try nagbanta kine ki pop ki bangila le ta ka jing sngoret ngi pai shot try ban ngin panmap no u nga pla haublei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bangala le pop shibun e da ka jing perkhat da ki kten da ki kam da ki jing lek let da ki jing le pala jung da ki jing le pala bakra e junga namar kata ngakerpa di kamaria bakhoj kabaya sa kate sati ya kangel bakirukoj pada pi ko hanmen ko para manduwai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama pagi pop jungi unyalam yangi sha ka jung embam jukot amen Try ken rat ko blay isne yangi. Try ken rat ko blay isne yangi. Christomam ko Christoram ko nong penim jongi penim yangi. Try ken rat ko blay
Dongin ya duai. Koblei meu ba pelong ya kidanut jong ki rungej. Bakin ya teli tang ha kawai hi kamon. To ai baki pai jume kin i ya me kaba me hukum. Bad bakin terang ya kaba me lakular. Bahapdeng ka kijingkala jong kane kapertei ya kidanut jongi en penne hangta habadan ka jinkmen basisha. Dauturai jongi Jesu Christ ukon jome ubimbar basan sha rengkat bat me ha ka jingi long kawai jong men simbakut ublay junom la junom. Amen. Kachimpli na kashiti pa arjong Paulus pakho chiki Kristan na Thessalonica. Paulus, Silvanus, paro Timotheus, hakabalang jong kinong Thessalonica, katpa hauble kupa jongi paro trai Jesus Christ. Kachinga happy ba kaching suk na oble kupa pa na trai Jesus Christ. Ngide panangu ya oble klemput na kapanta jong pi kupara banget na ba kadai hok na mar kachinga jong pi kanang roy irat. Pat kachingya jong pi mark liang kanang san nang san. Na mar kata ngi hi ngi keren krau syapang jong pi haki balang jong oblay na kabenta kachingya ine. Pat kachingya jong pi habaro kaching sya ale ben jong pi. Pat ha kaching jar ki pa pisya. Kane kalong kasabut ya kaching bisyar pa hok jong oblay. Pa kumta enduk penong ya pi ki papit na kabenta kahima jong oblay. Kaba na kabenta jong ka pisha shtom to blay jungi untuk penlong ya pi ki papit ya kaching khot jung u pat pa un pendap ya kaching thumu pa pha baro pat ya kam jung kaching nge ta kapor jung u pa kum ta ya kateng jung utrai jungi u Jisu an pendon burom hapi pat ya pi ha u kat kum kaching ai jung blay jungi pat jung utrai Jisu Christ katin jung utrai Nakasam kandai pun riu nomba nyau spa prapsau. Nyau spa prapsau. Wan lam shu trai pi ben riu wan lam shu trai ya kan nambat burom. Wan lam shu trai ki jin knya hayeng utrai wan terbang lakamula kadem jing roi temai turwai utrai petebaro halakasi gerku gerteng bajing penim jongu Wan lam shu trai pi ben riu wan lam shu trai ya kan nambat burom wan lam shu trai ki jingnya hayeng utrai wan tewa lakang ulakadem haki jentil pen menagi kampel utrai unengade ya ro bating nalor ki blay baro wan lam shu trai pi ben riu wan lam shu trai ya kan nambat burom wan lam shu trai ki jingnya hayeng utrai wan terwa lakang ulakadem nababaro ki blay jongi ki blay tala utrai marwe utau kap neng dabon ban buram blay wan lam shu trai pi ben riu wan lam shu trai ya kan nambat burom wan lam shu trai
kijik putrai wan terwa lakangulakadem. Alleluia, alleluia, alleluia. Kilang bro jonga kisah skorek tin jonga ngai tu yaki bat keyboard jonga. Alleluia, alleluia, alleluia. Utrai don rainkat bat pi. Kai jing pulen ka gospel bakhoit kat ko mo Matthews. Ka buram hame potrai. Hakata ka por u Jisu loong. Kordid ye pi ki stad an bad ki Farisi. Riwarsap namar pikang ya ka hima beneng hakmat ki breu. Naba pi yalade pimtre bandrung. Bad pimsha bandrung ya ki to ki bekwa bandrung. Kordid ye pi ki stad an bad ki Farisi. Riwarsap namar pisang keleng kaduriau bad kerengkeu ban penkela nyam Yahweh. Bad anda ulakela pilong ya ukon kadujok arsha palat ya pi. Kordid ye pi kinong yalam pamala kibahikai lada ubreu usmai daga temple omdon jingte Henry lada usmai daga ksiar jong ka temple teu shate ha ga jingsmai jongu pi ki anna malla kanu kaba kham khrau ka ksiar ne ka temple kaba penkentang ya ka ksiar bat pi hikai lada ubriu usmai daga duan omdon jingte Henry lada usmai daga jinai kaba halor kaduan teu shate ha ga jingsmai jongu pi ki breu bamalla kanu kaba kham khrau ka jinai ne kaduan kaba penkentang ya ka jinai kumta ubasmai da keduan usmai da ka bad da ka jinai halor jongka bad ubasmai da ka temple usmai da ka bad dauta ubashong ubasa haka bad uta ubasmai da ka beneng usmai da ka khet ublei bad uta ubashong halor jongka ka gospel utrai ka jingyaro yame ko Chris. Ka gospel ka bangios ngaumentan kapan rem yang bade pi bat kerpange ya kito kiba let tendap ya kekam ya kito kiba let kiba shu let tendap ban le rublei lane ban le ya kanu kekam. Jisu matakasngi wan dakatakasur kebakhor persya ya ki Farisi ki Sadusi bat ki stad ain. Hakata kapor klempep ki Farisi ki dei kinong hikai ki Farisi ki dei kinong pek nokmi kinong yalam ya ki pait ki jong ublei. Henry hakane kasngi ko hanmen ko para uturai ukren persya yanga badepi iwe paiwe. Ladang im ka jengim ka babha utrai unom penram lada mangama pi ngiem ke jengem kum ke ki Farisi u penram yang ngi da kabor ke jengu kumangios ngau ke gospel mementa ke sngi u Jisu u penram ya kata ke jeng arsap ke jengki ki lap ya ketin ke jeng blai bat ki penkelaniam ya wei Henry hadin ba ula kelaniam lena ino ya kan niam ke barem ke jengu ulang ngejo blai mentapat ki nagi Farisi ki Sadusi ki long ki umau jentut na ka benta ka jingim mangama piru kumbau Jisu ong ngi yat keleng na ka we ka chaka sa ka we ka chaka na ka we ka snong sa ka we ka snong na ka we ka ying sa ka we ka ying na we breu sa we breu ngi kren sa phang jong blai ngi alap ya ka jingit ka jong blai Henry hadin bangila nilaya lap hadin bakilang ngejo blay ha keceka bangin nang yalam
kamjan susu yaki soblay ngilong maujentut nakabanta jungki da kekeren da kekhana da kejing im kabangi im da kejing im kabangi im hakmat jungki da kenuksa kabang ngi peni hakmat jungki ngilong sisa kita ki maujentut hakejing im ke jungki hajaka bakinyo ya kata ki hima beneng kiduno ya kata ka jingsuk beneng namar ba kibut ya kenuksa kibut ya kata jing im ke pamangama pi ngi im Jesus akwe padong penram ya ki farisi ki sadusi bat hakana ka step yang abade pi kamento ya yu ya pi ba haba pi rung hapo ka yin khoj kentang ka jong blai haba pi rung haka tampel ka jong blai pi pen i ka jing ru blai jong pi pi ruai da ka sur ka bajam pi ruai da ka ta ka jing ru blai jong pi pi duai ya khamado blai da ka ta ka jinglung men sem jong pi pi ruai pi ro pi duai pi it la de ha blai da ka bayam da ka bajau mat da ka jing ru blai ngile baro jing mane blai jungi hak po ka temple hapo ka yin khoj hapo ka yin kentang ka jong blai hanrei ka khlemat ka bangi mi no na ka jing khang jong ka temple ne ka yin ka jong blai ka jing em jungi pat ka long khong pom baro ka to ka jing duai ka banga duai da ka jing ru blai da ka to ka jing snu se ka jing snu diao baro ka to ka jing mane blai junga da ka ta ka jing ru blai ka jano ka khlemat ka bangami na ka yin khoj yin kentang ka jong den mat ka dau trai upan ram jubor yang abare pi kordit ya pi lada pimla ban im ka jing im ka jong pi kumba pi im hapo yimane lada pimla ban im ka ta ka jing im jong pi habar ka yimane ka bau trai kwa yang abare pi ko hanmen ko para hakane ka sngi bad habaro ka sngi jong ka jing im jongi ni dei ban le yakane kajing im jungi hakapor ke bangidan hakayin khoj kentang ka jungu kadai ban penpau da ya kajing im ke jungi ke bangi im habar jong kajing mene ke banga duai hakma dublei kadai ban penpau da ki ktin ki banga kren da ki kam ki bangile haki henmen ki para ke jungi kito ki bro ki ba ngi yakendo man kasngi hakajing im den mata kadau pekmi yala de hakane kasngi shisha man ka por man ka step man ka janmet ngi shong hakmaro trai ngi duai hakmaro trai da kata ka jingru blai jungi hanrei ngi im na am ya kata ka jing im jong ka jingru blai ka bangidan hapo ying khoj kentang rengkat bat ki hanman ki para ha ka jaka ka bangisa ha ka jaka ka bangi trai ngi kita lada ngi ngim le ya ka ne ka ba jisu khot yang ngi ha ka ne ka sngi ko hanman ko para klampe putrai upan ram yang abadi pi ha ka ne ka sngi bat ha ka sngi jong ka jing bishar ka bakhadu ka jungi ka wepat jisu ong ka ba manga ma pi ngi kloi ba ban le ha ka jing em van smai bon ki bru bon ngi smai da ka karteng ka jong utrai ngi smai da ka ka yin khoj kan yin tang ka jong utrai den mat ka daw utrai ong yang ai pi habang ngi smai habang isim ya ke kerteng ka jong trai ngilas penrem yalade habang ismai da ka yin khoj kentang ka jong trai habang ismai da ka duan ka jong trai ngila penrem yalade ngila penrem yalade ka jing penrem kala don lepa yang abade pi namar ba utrai ubla thau yangi utrai ubla thau utrai ubla bul aseng ya ka yin khoj kentang ka jong utrai ubadan ha ka to ka jaka utrai ubatrua ya ka jing trua halor ka duan ka dupat den mata ka daw dalele ngim dei ban smai li ngim dei ban jer ya ka kerteng yin khoj yin kentang ka jong utrai ha ka jing bom lam ha ka jing lamler ka junga ka jong pi den mata ka daw ha ka ne ka sngi togen ko hanmen ko para ngin sim khia yala de maroi ban im ya ka e ka ba utrai u hikaya ngi menta ka sngi nongkong na shape ba ngim dei ban long kita ki balam ler kum ki farisi ngim dei ban long kita ki ba syukor kum ki farisi ka jing im jung ki hikmat utrai haba gidem ko seu dak ka weipat haba ki lej haki henman ki para ki jung ki haki pat ki jung blei pat da ka weipat ba dalele ngi dei ban pat ngi dei ban kan mau ila dei man ka por ba dalele ngim dei ban smai da ka kerteng ka jung utrai
Kalimat kedau hakan kalimat token jajar ngi kerpat yo trai. Ai bo trai un ai boringi un krisyaningi ban pendep hok ya kan ke batrai wala khod ingi. Kerpang bangila ban kajing jungi kawe hayumne pat kata ke bangi hapo ke ing khoj ing kantang ke jung trai ngila ban ha kajing jungi ke baman la kesngi rengkat pat ke henman ki parah kilok ki jor. Trong ngin plai la ka jong ka jingej na ngej hau blai pa badan bor baro utrai jungi ujis punaman sem khoj ya bala khana kamaria the soti ubasha la bain apo pintus pilatus lasana pnayu la ya bala tabu Lakiu sabneng usong sakaman ublay ukpa badan bor baro nang tawan pat membesar ke bit ke bayap ngangai daw man sim bakoj akabalang katelek bakoj ha gajing selok ke rekoj ha gajing map ki pop ha gajing mi pat kado at ha gajing embam jukut amen. Laispa nyo pusal. Laispa nyo pusal. Ha kapliang lem baduk puyala donut ngawan terwa kajing em jong ngakan long kajong me ujong si jau akakuri trai lem bad me to syangan sa Megawan ngapat kaum Yasno lang haka jingknya Angin em namar jong me baro Sisngi man lakasngi Bom de shumangi baim Dema me baim hangi Kapliang lembaduk puyala Donut ngawan terwa Kajing em jong ngakan long Kajong me ujong Toduai ko para baga jingknya junga ba jongpi kalong ba pedang honak madu blai kupa badan bor bara na kebenta ke jingro bat berom berkateng ke jungu ka jing mentoy ngi bat balang bekho jungu bara kawe kotrai me bala penyo halade yau pai jong ka jing ting khun da kawe ka jingknya ka bala terwa shisin shijinam Tos ngausan ban ai hangi ya ke jing ai jong ke jing tali bat ke jing suk ha ka balang jume daw kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi token tu yala ki danot tongin ai utrai ublay jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka ti jungi bat ka jing pen yangi Haman la kapor bad ka jaka banaingu yeme ko kanrat ko kpa bukhut ko blai badan bor bad bom jukut namar hamengi ngikhi bad ngilong bad kat ba ngidang don ha kane kamet ngiyomat omtang ya kabor jong ka jing sumar sukher jong me man la kasngi Henry watman tahiru ngiyomat lapa ya kanong muna jong ka jing bom jukut bad namar da kaba ngiyo pediang ya kisok nengkong jong omen sem da uba melapan mipat yo jisu na kibayap ngi kermen banyo banta shijinom ha gejumaya paskha bad kumta ngi pertajam ya gejinglan yam bakmen kabar rengkat bad baro ki angel ngi penbena ya gejingero yame
Bakut utrai bleki pat beneng pertesa wadaka buram jong me Hosana Hosana Torwai blesha jong Hosana yum lejulong En yaro yumawan Haka keteng utrai Beneng pertesa wadaka buram jong me Hosana Hosana Torwayu blesha jong Hosana yum lejulong Dashisha melong bukhoj kotrai kathame jong kajing khoj baro. Namar kata ngikir pat yame to pen khoj pen kentang ya kine kajing terwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kam met bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris. Hakapor baladino yu badala kamon snubha ula pnyang ya kajing shashutom. Ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yo badalai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Hagaju korkom endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang batmai badbom jukut ya keba enpenmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kajing mapi kipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bam yune upu bangi dinakani kakuri ngipen pna kajing yap chong me kotrai tata dum menwan Namar kata ngi kebapan menta ya kajing yap bad kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing em bad yakukuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar melanyo yangi babet ban yang akma jong me bad ban sakri yame da kebas ngauret ngi kerpat yame bangi kibayo banta akamet bad kasna mukres ngilong kiba lapan yatali kawe dauman sim bakhoj Token mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang hasatla kaperthei bato penjana ya ka ha kajing e rengkat ber Francis ukpa buko jungi walbat marwen yu bishop jungi ka kanhun ki bishop bat baro ki lingdo token mau lem ruya ki henmen ki para sunrang bat kentei ki baliothia da ka bekermen ya kajing mi pat bat ya baro ki bal kladno ha kajing isne jong me to pediang yaki sha gajung shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpad me baringkat bat kamaria the sati bakhoj ka kmi jong belai uje sa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sing bahaya me pateng lapateng ngi long ke bebet ban yob bentalem ha gajung embom jukut bat begini ro bat pandan burom yeme daw kun jong me u Jesus Christ
dau lembatu bad hau kalong hame bleuk pa badan bor ha gijing yalong kawe jong men sem bakuj barok kaboram bad gijing yaro junam la junam amen. Kumbal hukum yang ngi daw nong penem bat kumbal hikai ngi da kicin blay ngi nod ban ong kok pa jongi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng jong me aga kendo kumba habneng to ai ngi menta ke jungbang jongi ka ba hala kasni batamab yang ngi kerengkan jongi kumba ngi rogi map ke beles new yang ngi badwadi alam yang ngi sha ke jung pensoi handre de pelaj yang ngi na ka bas new to pen la jeng ngi kerpat ko try na ga jing sneu baro ha ga jing sbon jung me to ai jing suk jing san ha ki sngi jungi knang ba da ga jing rap ka jing snei jung me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing ya da na ga jing jan jar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ga jing kerman ba khoj bat ga jing wan pat jung nong penem jungi u Jesus Christ Kalong hima ka jong me ka bor berkaburam junam la junam kodrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi henry ya ka jinge jong ka balang jong me badha ka jingsbon jong me to aya ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka we kat kum kamon jong me mame ubim basanchar junam la junam amen. Kajing sukutrai kanan barabor rainkat bat pi rong ini terwa ya kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi Go kun lang bro dumlei make it keep miao sene yangi go kun lang bro dumlei make it keep dos miao sene yangi go kun lang bro hakmi ukun long broad jong oblei hakmi ubakid no yaki pop jong kaparthei suk yangi ki bala shakhat shakane ke jingkhawai jong ukun lang broad kokan rad am shong ho kaman ro mapo ka yeng kan changa rai shong tang ten kaman sim jonga kan sakya hi kamat bat kasnam kris kan ri bat kan lam ni sha ka jing bang jukun amen.
Jing in me ai namar jonga bat ngam la kotrai klem da terwa la ka jing im snyaungu wadlang adu kerdu adu kasih kadu namar jong me naket kajing isne namar jonga las namela tese halor ding pna hingga shito bancha Ngai ngu yeme, yaram ding Yisna ngu yeme, ban Ipanan berom yeme, Imane yeme, Ngak benta kena kapor ke bekut, kapor ke bekentang ke memahai yeme. Melawan runga ke donut ke jungi ke jisubi lang ba kamer berkasnam ke jungi. Agane kayu keris kebang, Yesus benta membakasam. Jisubi nyerang IT lade hame. Haiti yaki kam ke pangle mata kasih kam tame bangila ban em kajing em balong kawai apa yune apa yin kun dikentang kecume bad hayi masam kecume kembangi nyame silabun penpau ya kajing yaki hanman kipara kamar kajing yaki sisa kade kajing yame en mat kadau nuker padle kamen kristana Menapun kelain jengi, benda ya kena kemauan ke cume. Jesus, ni wan rak macam ni bepang bersitam, beduk berduk. Pada najib jar berjisa salah kecil cuki bamana kasih. Kidan kami ni ke Jesus, kidan kami ni ke Jesus, kidan kami kabor ke cume, kidan kami ke cinta ke cume. Dan macam tahu kan ke Jesus, dah kabor cume, dah kasnam berkut kasnam berkador ke cume. Kakamet berkut kakamet berkentang ke cume. Berkut berkentang ya kini kijing pang ke cume sitam bagi amana ke cume. Jesus, pangkat kita pang ke sitam, pangkat kita pang ke sitam. Dah kasnam berkut kasnam berkador ke cume. Jesus, Jesus. Dong ini ada why? Topendap pura hangi kotrai ngi kerpat ya ke kampen kia jong ga jengi snei jong me. Ba topen janai batori yangi ban long kita ki ba haki ek baro ngin la ban pensnu bahaya me. Dau kris utrai jongi utrai udon ringkat bat pi ublei badan bor baro unkuruku ya pi pa pada kun pada mensem bakut amen tolai suk i bersyukur utrai daga jengin babha jong pi Yesus mo ya lei lai sepakat kendai dajingin bom jukut ngalayai lesbun yapi duyai sahaka jingi jonga lei ulai jaya ka perthei hadum buai tinolukun marwei barong bange chau tekin om yam henrekin yo jingim ka bom jukut ngal
bam jukun ngalayai nes bunyapi saka jing ijonga kaburam hakpa berkun mensim bukut malalang bamenko jumtang berabos dalam lajnam amin enyero yutra Yesus Kristus dalam lajnam amin